bajrong mengikenman barok peniat bed ya nanti kindan santili ke checkpoint mo hakani ka tur ke checkpoint ke bening tong kande hawailai ke checkpoint ke baar kande for district court to pen pai memperwat tadi memperwat hi ke balai kande ha nongspan welcome waterfall ke besar kande ha mairang bat kebasan hani po lan maureng inda sedang menta hantam shaba finno shartical linking kani kelinti bano linking daya long careful kenjat namar kalong slippery ka serok te hendan kam ban yale kerki ya jajai kemawi ka traffic tu pai bhai ki kali kelinti sinking baro kindan ki volunteers bani ki man guide haman ki checkpoint but ngaku ban shim kani ka port ban ai kublai ru ya balam ibala organize ya kani ka tour Moi man ki point gila kindan video de ban isu video bakla kindan ru ki flex ki ba la kho ba penting de takatu wishing you all the best ma baro all the best ma thank you. nang babat kawai kedai ban bangin ya don kata ka ban ai men sim wi tiki wi ru kiba lese kiba 4 dunia cycle banyak cycle hajan tu ba dan ba ka cycle pila ban le tu kan la ban ya kan ka distance kawai kedai ya ka Khot jakia kamtam hai ni ju pementa ba mo exercise ke kamet ka ban kam ha nangta bat ru ban kedai kan ka commuting ka bangi ong ka ban ya green commuting lah ban kanda penjeboy kemari yang kamtam ini hajin blok me hajin dei ke bekerja kami tam di sort ni kwa ban le ka annual event ni kan ka ni le kai nila ban le se change ka route kami kentai kan kadang dei first edition datang ka don ka no ka jing ki hiccup sama ki ang ma kini ki jing ka jing ni adbet ni yang tanya ngap ya wan da kumwe te kumta ki kin sar ni hap adjust mentai dei kin min pynlong bek man la snam bat ka route ru min yele ban kan dei ka jo hi bat ni fa ba kan nang he ka nang snam
lang mau play nga pa semua kara. Ada dikrestan sang ang ada na po kara. Ting siray lang ba sa imang? you to everyone. Hopefully next year we will have the second edition. Have a safe journey back home. Good night to you all. Thank you very much.